Ka jingpule na ka kitab Exodus kalanong kapalay puar kadukad katsan hadu arpo saw bat laipo hadu laipo saw. Deu Moses ulabhai bat ralithiar nauta ulum bat ki artali ki maulim knyab jong ki hukum hakikti jong ki maulim knyab balatho baro arliang balatho shakmat bat shadin kita kiling knyab mau kiralong ki balale daw Blei ka jintho ru ka jong Blei bala purut dag halor kita kiling knyab haba u Joshua ulayo snow ya ka jing sawa bagi pat pa kia ken hoy ula ong ha u Moses dan ka jing sawa kum katma ha ka jaka dara Henry ula ong day ka jing sawa bakia ken hoy jing job ne ka jing sawa bakia lingyar basharam ngasngo kum ka jing sawa bakia ruai utang shupoy hajan kata ka jaka dara par uyo I yauta ukhun masi bat bakia shan ka jing bitar u Moses klakhiir ula bread ya kita kiling knyap na kikti jung u bat ulalin thau ya ki hakajat uta ulu ula shim nyat yauta ukhun masi u bakila thau bat ula thang ya u da kading ula ben wet ya u haban ni jai namta ula bread ya u haka bat ula pendi yaka hakipa Israel di u Moses ula ong hau aran ayu kini kibriu kilale yapi wa pin wan lam kat kani ka pop halor juki u aran ula jubab do ukinrat junga day ban shubitar ting e pitep pa kini kibriu kilong kibabrai tang ya ka jing sniu maki kila ong yanga thau Blei uban leit akhmat jungi ya uni Moses uto ubriu ubala wan lam yangi na ri Egypt nim tip shuh lajia ayu yau kumta ngala ong yaki to ki padon husiar kin lau no yaka maki de kila ai yaka hanga ngala bread yaka hapo kading patsami uni ukhun masi kum la shai u Moses ula ong hau patba phi la le ka pop ka bakrau shipun e minta ngandet kiu sha U Trai le se ngala un ben biang na ka benta ka pop chungphi kumta u Moses ula le phai sha U Trai burula ong wa uni upat ba ula le ka pop ka bakrau shipun e kila thau Blei da kaksiari lade Henry minta lada memon temap iki pop chungki lada omla shu tu pendam no yanga nga kerpat yame na ka kitab chume ka bame latho ben ban U Trai ula jubab ya Moses jar uba la le pop persha yanga ya u kain ngan pendam no na ka kitab chunga maphi minta tu khile yelam ki pat ba sha ka jaga ka ba ngala gren hapi hakmi u angel junga unle dekhmat jungki lakata ru hakata kasni bangawan jungo yaki ngan sapen phai kala ya ka pop chungki halor chungki ka ktien jong U Trai kasam shispa andrew kat khandai hadu arpulai kila thau we khun masi ha horep bat kila mane ya kadur thau hi kila pli ya ka burom Blei bat kadur umasi ubapam plang kila klet yo Blei unong pen im junki ubara le ki kamba ha Egypt ki kampla hari urham bat kidak ki bashir khe ya kadur yo pasaw te kumta ula ong pa on pendu no yaki Henry Moses ubala jit chung ula ya sait dukhi khmat chung ban penjam ka jing bitar ban on pendu yaki ka gospel u Matthew kalanong ka pakhat lai kat khot lai phuwei hado lai pusan u Jisu layathu haki sa kawai pat ka pharshi ka himap neng kalongkum usimbai sinapa usimbai ubarit tam ubriu ushim bat ubet yu hala kalingkha bat anda ulasan ulong ujenthung ubahetam ukelalong ukenjading hadu ubakisim ki 1000 kum hakit nat jong
Ujisu layathu hagi sa kaway pan kaparshi, kahima beneng kalongkum utian, kaway kakintay kashim bad kaptet yu patlay perha upuro hadu baun nasib baro. Ujisu la benankam da kiparshi benethu ya kine Kaei baro hagi ba batlem kaparshi shim nakren hagi. Kumda la urlang kata kaba nongïathuhlypa ulaong. Ngan benankam da kiparshi haba ngakren hagi. Ngan yathu hagi ya Kaei bari nadu baseng kaperthei. Ka gospel jong U Trai.